Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka kinhon jong kipulit ka crime scene unit na Shillong marmar kila her shnong clearian ka badan ha East Gentia Hills District na kabentaban penlong ya kajing tokit ka babanya bad ban lumru ya ki sakhi satar hadin baki runar ki bamla satyaban itho durkman kila penthai da ubam IED ha ka jaka jong kipulit na ka police reserve ka badan ha clearian ubala ka ben rumbui ubapet ya katanat kampo yeng jong ka sarkar jilla ha bayakran mat ka Batesi TV ulaong bayamenta ampatla satyaban ong AA halor kani ka jingjia namar baki pulit kidang penlong ya ka jing tokit ka babania bha khnang ban lap ya ki badan kti halor kani ka kambemman hoi man step ha ka por shibije sa pusan AA kadon ka jing thai bom ha yingsa jongki pulis ha po clear ta marejia hi di polis kila pek ya kata but maintenance step di bomb squad but kila lek situ ban pek dan raya ni jingja dan kanu no jing mensau ini no dan raya kadon jing julor ya ka ying katukat na ngamla ban ong mano badang ti namar ba ke polis tidang investigate ya kaniga case ban lap mano balle ya ka yamanta hapedeng ke investigation ke ngampal lang ang AA hanrai ka ke bapa ban ong ba iman ba kidan kibreu ki balayo i ba ki pulit kila persang bantem kat bala yakinu kuno kikam beang ke kikwa ban don kum kini jinjiak nang ba kinla banle ya kikam beang ki jongki te hanrai ngakermen scam ba ki pulit anda investigate kin salap ka daw but kin salap ro ya ki break barang ki hakan ni kata kat nungut kisah ngam ben tip mereka kade ka polis building ka ba de parisat polis ki polis kin dan bech ki sajan ki bang squad ki lalet but ki crime scene ayu ki lalet hamtu ban pe kumno ka jia hakan no ka jia nang ba kinla ban yai ya investigation further